palat arpho jarngut yap kibro na kajing khi ha Iran na kajing buri jo ka Iran ya kajing yap jo kibro ha kajing khi pa perthai menta ba kajing yap jo kibro na kajing khi ha Iran kala palat ya ka arpho jarngut na kaliang jo ka Iran kala buri ya kajing sha bat kala khangru ya ki network bat ki internet kenang baka perthai baru kanam tip ya kajing yap bro ha Iran henrai sibun kisabut kilapau sepang kajing yap jo kibro ha Iran ki report na ki doktor bat ka UNO kila yathu baki bro ki yap ha Iran na kajing khi kila poi palat arpho jarngut ka sorkar Iran kala aji sajalan ne kala penyap ki pajba nong khi ki ba persya ya ka sorkar Iran kamap ya no laki no khi ki de ki kenthela ne ki senrang henrai yauno no bayale persya ya ka sorkar Iran ka stin phasi bat ka stit yap na phang kajing khi ha Iran kala jan kuat sibnai kidaw jong kajing khi ha Iran kilong namar kajing hier kayo ka kuat bat kajing kuat jong hipajba ban klem no ya ka sorkar Iran kajing ya bat kajing mensau jong kibreu kila long kibacer kai bha ha kan kajing khi nakliang jong presiden ka Amerika Donald Trump ula berngam ban hier thma ya ka Iran namar kajing kiu jong kajing yap kiru pajba ha Iran Trump ula kwa ban thong ningkong yi unung yalam ubah klidu jong kari Iran Ali Khamenei ka Amerika kelapan kre ki spy ki jet bat ki jatma ban khruit ka Iran ha ka do kapor